ki don gi jing rawai ki bamdai tang bangis ngam handrai ki bangis ngo baka ngam janliu ha kaman sim bamdai tang ke jing rawai ki padon ki kten ki itanat lani ke jing sawa ka pandap man sim ki long ki jing rawai ki bami na ke jing shitom ke jing kermen mat ke jing ba hop tam ki bami ha ki por ba dum tam ha ka por ba ke jing rai ban bur ya ukris kam dai tam ke jing jit handrai ka long ke jing kwa ke ba jam shaba palat jong ke jing yai lan lun hala ka jong ke jing im phi ki nong pe ha ka ne ka video nan na jeliu jong ka wei na ki jing rawai ki balakta ya ke jing im jong bon ki hajar mut ki brio ngala ku jing mut ban bur ya ujisu ke jing rawai ka bamdai tang ka saki handrai ke jing phla jing ka bakhlanya hadu bakal kala ya ke jing im bat pandap ya ki men sim ya ki pateng nan ya tho halor ki jing tip ba phimpat juk tip ki khana tang ki badon hatrai jong ka ni ke jing rawai ka bakhlan ku men sim ban ngakular ba hadin ba phila pandap ya kan ni ke jing ya lenti ke jing jong pi kanam long shu kumjo ke jing rawai ka batam ya ka por bar ke jaka ka bai ya ka dak ka bane ke jing im jong ki bayang ban rawai ya ka kini ki jing phla kim dai tang ki jing phla suda ki baklem ke jing mun ha ke jing shisha kilong ki basedang na ki jing im balaman ba ha ke jing shisha ka bala ban sngo tho haman la ka sur bat ka kerteng ha shibun ki jing seng la yo sngo shibun ki jing rawai jing ki ba wat la ki don bor ha ki tien jong ki andrei ki lait na ki jing im ka balaman la kren halor ki jing got ya usumbai ha go gospel andrei tang kendet ki batrei ban pimpau ya ka shau porlok ba marjane karwai alor ke jing ta jing im ka kamutrai handrai ka men sim jong ding pelan ka penjot ya ke jing im ba man la ka sngi jong ki pamet la ken mau ya ke jing i yau jisu da ki jing kren handrai ki kam ki pani ba ka ta ke jing pala kalong ka ba khong pong hang ni menta awa pi phai shakmat shakani ke jing mun ngan kli ya phi tip mo ya ka khana jong ke jing ruai nalarai ban bot ya ukris kabala pau kum nalarai ban bot ya jisu ki kentin jong kani ke jing ruai kilong kum ke jing ruai bala phla ya ke jinget kristan handrai ka ei ka khana tang ka padan halendet jong kani ke jing ruai balai ki ktin jong kani ke jing ruai ki don bor shisha ka jing ruai nalarai ban bot ya ukris ka khaj madan kum ke jing pli ya ke jing kai ka badon ke jing im ka bahok bating kermen kani ke jing ruai kam dai tang ke jing tho jing ruai handrai ka long ke jing pen pau ya ke jing im ka wala pen mi ke jing phla ka ba shisha ya ki ktin bakar wai ka om man la ka kentin jong kani ke jing ruai kala kan tiu da ke jing im bat ke jing sngo jong nong tho bala pen pau ya ke jing im jong uhi ya ke jing tho bo menta ki don ki barwai handrai kim sngo tho shu ya ke jing mut jong ka menta ane ingin sngap ya ka khana tang ka badon hatrai jong kani ke jing ruai bi itanan ka bawan ra ya ni shakas pas nem ka bakhat khandai ha india kari ka bahe bat ka babon kiriti ki dustur bat kiniam wat la ke jinget kristan kala sedang ban kiu akibat ta ki bakhandet jong kani ka than handrai shibun ki jaka ki dang sa ki balait na ke jinget bathamai kawai na kini ki than ka dei ki jilla meghalaya pat ha ka pormun shwa kadang dei ka assam ka badon ha banta wasatai shena mingi jong kari india ka jaka ka badon ke jing internet bakordo ki lom ki bashap ti hatlom hangta bat ki wa ki balait bat lengba ki klau bat ki lengkha handrai apo kani ke jing internet jong kamariang kadon ke yang kasari balabo jaka hakiriti ba dustur berim bat ke jinget polis statik ka basenchar ha baro ki benta jong jing im baman kasni kani ka thain ka long ka khap ban pensaprian ya ka gospel namar babon ki missionary ki lashap niam ka jinget jong ki kadai ka niam animistic ka ba ki khot song sarak ha kani ka thain ka balasham jinge bat ki ba pershalut ya jing syak ta na shalendet ki don ki missionary ki belawan house nam gat praspa southway kum ka jingmi na ka revival havils kini ki briu ki bala im ban len la de bat bala san shab dak jing thungi pa pasai ki lasdang ban pin sapriang ya ka gospel uji sukres shaki bam pat jios ngau ya ka teng jong kani ka kam ka ba ki lepen yat kam long ka basu ka jing yat lenti jong ki lomba ki shnong ki ba kandong tam ki ba kanja ka jinge ban sngo tho ya ka ktin ka thali ka jing mang ka wan ra da ki jing pang ba haru kom bat ka ba khamma tame ka jing persha jong ki nong song shnong hangta nak benta ki bubun ki brio garo kini ki missionary ki long ki brio ki barum bai ha ka jaka jong ki bawan tang ban pen para bat penjat ya kiriti bat ki jinget ki basen char ki jing im jong ki pateng hadu ki pateng usordar jok kasnong ulong brio badan bor bot bodan ke jing buram ko bakrau ulong ba pau ba kadur bat ka bor jong jing sen char ka batenge hanor kasnong ulong nong suma de kiriti bat dustur bat bo penjat ya ki an ki basen char ki jing im hakasnong medo menshwa kadur jong ka bala pau kadur kado kapadan kirengko ki bala bona karta
bat kajing man kapan i kajing klan bajing start wa pelong yu ban yo ya kaburam bat kajing syapting nado badang khana usordar ula syahikai ban yalam ban sumar ya kiri tudustur bagi kepatemen kila i haung kajing penyang jong syakabor kamdai tang kaburam halor kajing la ban penyat hendrai kadairu kajing shisha halor kajing kermen kabakrau syakiri tudustur kibali itu badaki bakajat penriu jongki nado menshwa ha kaperkat jongki kajing ya teli jong kasnong kasyong ha kajinget kabatenge ha kini kiriti dustur bat kajing sngau tho ba uno boleh persa ya kini kajing penjan kadai kajing ma kabalam sya kajing do jing somnia jong kajat benriu jongki namar kajing tere sitom jong kajing pensapriang ya ke gospel unok sang bat kolong ying jong kibadai na kajat benriu garo kila kalaniam kristan utai beri ulaya jengtip ya kajing hikai bakongsan jong ke gospel ban bod ya ujisu da kaba eno ya kajing im hakapom kani ka khubor jong kajing kalaniam jong utau beriu bat kolong ying jong kalalong kajing persya beshimet ya fornar bat kajing ma sya kajing chongnya kabalasen nado menshwa ha kajing perkhat jong kajinget kristan kamdai tang kajinget batamai handrei kalong kadak bakan tempat ya kendro bala klain ba ha ka bakabor jong lasong ha kajing mut jong ban pidiang ya kajinget na syabar kadai kajing kendo jing bat kajing sitom ka bapendo no ya ka peteng balaya lenti namar kani kadau usordar kasnong ula hukum ban kem ya utai ubriu bala kalaniam ulalum ya baro kinong song snong hakachaka bapau nam jong kasnong baru naong hau nok sang bala da ino ya kanyam jong ki khon jong kin sap niam hakata kapor bat kajing im jong kibau itam kidan hakajing ma unok sang ula kren ya kentin kabala yai pong manla kaspa senam hakajing syampang kabala wantang na kajinget kabarenti baha ula jupa nalarai ban bod ya jisu nganam paidin unok sang ula ong ya kani namar ba ula tip baladau ino ya kajinget jung kanlong kumban let pai syakajing im hakapop kabaklam bod ya jisu kini ki kentin ki bakham jam hendrei ki balong dan kam sikadai kidai kajing ya ro kabakrau ya kajing kerku bakhadu haba utai briu la kentaj ban ino ya kajinget jung usordar ula hukum ban penyap biki khon jung ki khmat jong tai briu kiladap ki mat katham hendrei om na kajing syapting hendrei namar kajing pang hakaman sim kebalaya keduk bat kajing mut kebaklain pangam paidi ju adin bala penyap ya ki khon jong usordar ula nang penyar ya kajing penbor ya utai briu ula ong ino ya audisu bat kalok jong pi kan laim hendrei utai briu balale ya kajing jit ula jubab yang dak baklain wala da ki wei kim tere namar wei ngan bot nganam paidin kumta kalok jong kabau ide hakajing im jong kala sya penyap hakmat jong hendrei kajinget jong kamsam lajot hakata kapor usordar upla halor kajinget kebaklain jong bada kajing shisha ula keli kabor ayu kabau tei briu udan ubale ilut ya kajing im jong kolong ying jong ban bot ya jisu Shushu usordar ula persyang biang ban pelong ya briu ban ino ya jisu bat ula om lada pim ino ya jisu piru pensya penyap kajubab jong tei briu karalong kapasai bat kabakut jingmut perthai ngan ino ya ding pnangan ba nganam paidin pada kini ki kentin utai briu ula pensawa ya kajinglong kabakut dong kajing sitom jong ula sya penyap marmar pada kumta ula ya sok bat kalong ying jong ha kajing sya penyap handrai kajing yap jong kamlong kabalai no kajing pensa jeng kenmau jong kani kalong ying kalong kajing kala kabakrau ha khana jong kani kasnong usordar ubala sya penpau dak jinget kabaklain jong tei briu ula sedang berperkat halor kajinget jong hi kajing krau bat jingit kabakani kalong ying kapan pau ban priang ya kajing im ban yang ya kajinget jong ki kalai ya kadak kabane ha usordar ula sngau tu ba le bakla ki kentin jong nok sang kila sya ten syanya karenor jong habau laong ngalarai ban bod ya jisu kumta ula le karai bo phla ban bod ya jisu kata kamut ula ID ya kajing im jong hau jisu kris hadin kata ula lum ya baro kasnong bat nbana ya nakarai ban bod ya jisu nda ka baong naru ngalong jong jisu kris ki kentin jong sordar haba ula pedang ya jisu kris kilang kum kajing kala ka bakrau ka bala sedang ya kajing kala wensin ka bakrau hakatai kasnom ka bala poi sya kajenlan yam jong baro ki priu ka balang ka bakrau kalami hakata ka caka bat kajing krau jong ibulai kalapur sya ki wei ki jet riu ksud ula kwa ban pendan kam ya usordar jong katai ka jet riu ban pensange ya kajing pensapreng ya ka gospel hendrei utrai ula kala ya kajing penrem sya kajing kerku namar ba ula pendan kam ya uta briu hi
ban pensaprian ya ke gospel hakurukom ke bakrawe kumta la pendap no ya ke jengkren jong jisu habau ong bala da sentiu ke bau yap ke jing yap jong mungkan penmi sibon ki so thamai ke balong ke jing shim benta bakrau ke jing im ke batmai nok sang ulayap handai ke jing kelaniam ke bakrau kala jialang ba kani kini ke baro kilalong ke baito daki missionary ke balayo i ke khana jong kani kelong ying ber ke jinget ke baklain jong ki kalapur sabar na katay kasnang berkalapoy sa kaleng ki kristan haki wipat ki benta jong kathain bat sabaru hakapor badang mi ki kentin ki bala kren daw tay bala sya penyap kilalong ke jingmut ke bakrau ke bala yarap ban sotho ya ke jingyap jong nalakut jingmut ban bod ya jisu nganam phaidin kani ke jingruai ga sedang ban yar keleng haki balang ha India berkalapur sa do keleng ke pertai ke jingmut ke bajam handrai ke bakhan ba jong kani ke jingruai kala penlong ya ki hajar ki kristan bakin syam ya kejengej bat kabor hak kejeng im jengki tani kejeng ruai kala long kum ka kentin pen kemau ya ki basya pen sitom namar kejengej kristan hakan leng ka pertai kejeng sya pen sitom persya ya ke gospel kala yai pur sya khamat hakan leng kijet pen riu ke bala penlong ya ki nongej bakin sya set patong sya torture pat sya pen yam hakini kisngi palat ya ka laispa an rupau million ki kristan ki balaman ya kejeng sya pen sitom ke bakrau kejeng sya le siang namar kejengej jengki kini ki kristan ki basya pen sitom na keleng ke pertai kila peni syangi ba ke jengej hau disu kelong sibone ai ban ya ke jing penbej ni kawe ke jing sngau ba si kendon kadai ke jing im badap ba ke jengej ke bajai sngap ya ke jing kermen ba unang penim jangi wai hatu ni ki pastor ki padar bat ki para bangej ngin kloi ban siu ya ke dor da ke jing im lada kumno ka poi kapor ningin subut ban le tang ba kadep kumbala kadau ha Hebrew lenong ka bakat wei bat ya ki wei ki brang sya pen sitom bat nimtip bat nim perwa kalong ka bale si phi bat ngaru ngin mat ha ka por bangin khmi lenti ki kristan he India lem bat sibun ki kristan ha kaleng ka pathai ki yai wai ngala kut tingmod ban bod ya jisu nganam phaidin ki wei la kim tre ngamar wei ngan bod nganam phaidin pathai ngan ino yo ding phana ngan ba nganam phaidin Usiemu bakrau la kalaya ke jing im jonga nganam phaidin haba ki ruai ke ni ke jing ruai ke balong ke baya jan bat ki babon jengi ki ben kan mau yengi ya kador ban bod ya jisu bat ru ni ke jing kular bat ke jing trehok play ngala kut jing mut ban bod ya jisu kam dai tang ke jing ruai kalong ke jing kan mau ya kador ja ke jing long senrai bat ke jing khot ban ai dilut ya ke jing im bat ru ke jing sakhi ya ke jing ngej ke baklain bat kebala ban pen kala ya kadanut bat ki knahon bet ba bro kadai ke jing ruai ke bawat la kadai ke bajam ha ke jing tok kapang ha ke jing ruai jong ke jing tho khana ke bakan jaman sim jong ke wei kalong ying ke balajit ya jisu shibon palat ban ya ke wei bro wat ban IT ya la ke jing im jong kiru ha kini kisngi kini ke jing ruai kadang sa kung ke jing ai burom bat ke jing pen pau ya ke jing IT ke bapura ya ki kristan ha kan leng ke perthai man la kapor balarwa ya ka ki kentin jong tau nong sya penyap bom tip keteng ki penek pat ya ke jinget ke bahe pat ya ke jeng slur jong ki bangen ke bapen kan mau ya ki ba ke jeng bod ya uji sukres kadai ke jeng jet ke bapen kala ya baro ke jeng ya tho khana ke badan ki benta jong ka ngalakut jengmut ban bod ya disu kalong shibone ai ban shugong ya ke jeng ya tho khana jong ke jenget kalong ke jeng khmi jong ke jenget bat ke jeng wat jengmut kat no ngilong ke bakloi ban bod ya ukres wala kador kalong ke bahe ha ke pertai ke ba ki jing sniu ba ki jing pensoy kilong ke biai mi man kapor kani ke jing ruai kala long kum ke jing thmi badap ke jing kermen bat ke jing kan mau ba ke jing ngej ba shisha kam sngap ya ke jing e habang ikin mau ya ke jing sya penyap jong kani kalong yeng ne India ni yo i ya ke jing shisha ba ke jing khot jong jisu kris kalong ke bedur bat ke bala man pen kala ke jing bod ya jisu kris kam dei tang ke jing kren da ki kentin handrai kadai ke jing penyat da ke jing im ke bala IT kadai ke jing khot ban bod ya jisu wat la ke jing e kilong ki ba e da ke jing kermen pa ke jing yo nong ke bakado kalong ke jing im bom jukul kumta man la kapot bangir ruai ke ni ke jing ruai ngindam ruai tang da ke jing ruai handrai ngi pun bena bangi la jit ban bod ya jisu ke balong ke jing jet ke pen kala ya ke jing im kumba ke jing ya thu khana ka pun pau ke don ka bor ban pen kala ya ke perthai ke jing pen pau jong jisu kalong ke bakar khu bat ke pen im ula ayangi ke jing mab ke jing it ke bangim la shu ban khen bat ke jing kular ban long badu sya ke jing im bom jukul wala ke jing e ke bangi kendo ke long ke bakrau ke jing et hau jisu ka ayangi ke jing sup bat ke jing tip bangim long tang marwei handrai udan ran kat padni
haman la ka wai pakwai kelenti jong kecing im dengi hakipor jenge bajing pencoy nila ban syam ya kecing klain kecing slur hau kris bandai peteng syakman kecing i jong berkabot pun kala jong kalong ya baro keba yangi kecing kot banjit bat ban bodiu klem da pai di chu pi ki bapet ya kani ke video to ai bakani kecing tho khana bak ko bor jong ka kan ai bor ya pi ban klain ya kecing im baman kasngi da ka bakan mau bet matang ujisu bala ban kala ya kecing im lada pisngau tunat ya kani ke video sngau baban like share dan subscribe ya ke channel tangkini hi kublai shibon